U Jisu u ong, khie leit sha ka pyrthei bad ïalap ïa ka gospel sha ki bynriew baroh. Ka Potternet Ministry ka shim khia ïa kine ki ktien kiba u Jisu u kren. Namar u phah ïa ngi ban ïalap ïa ka gospel, ka khubor bakmen sha ki jaitbynriew baroh. Ha ka 5 tarik u January Kyllalyngkot 2018, ka Dorbar Shnong Rambrai ka la khot ïeit ïa i Pastor Bantei ban ïalap ha katei ka sngi ha ka Ïew Rambrai. Ngi leit sha Rambrai, ka dang sdang ïalap stage ba Rambrai, ka Ïew Rambrai bad ka dei ka street meeting. Sngewkmen eh ba ha kane ka sngi ngi ïoh ïa ka suiñ bneng kaba rang ba rkhiang ba ngi ïoh ruh ban leit ban ïalap sha ka shnong Rambrai. Kane ka dei ka sien kaba nyngkong eh ba kum ka ministry ba ngi ïoh ïa ka jingkhot na ka dorbar shnong. Ngi da sngew ïeit eh ba kum ka dorbar ka shim ïa kane ka sienjam ban khot ïa ki shakri U Trai ban ïalap. Ka Baibl ka ïathuh, phi pule ïa ka gospel katkum u Lukas, ka lynnong kaba 14, ka ïathuh ïa ngi ba la don uwei u briew uba riewspah. Ba une u briew uba riewspah u la pynkhreh ïa ka jingkhawai. Hadien u la pynkhreh ïa ka jingkhawai, u ong ïa ki shakri ki jong u, khie leit khot noh ïa kita kiba nga la khot. Bad kine ki shakri ki leit ban khot, bad ynda la leit khot ïa uta uwei u ong, ani, nga te ngam lait, phi ong ïa u Kynrad, ngam lait ba nga bun kam palat. Bad ka kam jong nga ka long ba nga la dep thied ïa kine ki masi. Te nga la thied kine ki masei, te nga hap leit tynjuh ïa kine ki masei. Kine kiba khlaiñ ne kiba tlot ne kiba long kumno. Te dei nangta te u shakri u leit noh ban ong ïa u Kynrad, Kynrad, um treh ban wan. U Kynrad u ong, khie leit khot noh sa uta uwei. Da leit khot sa uta uwei, uta uwei u ong, o, wat nym sngew ei, namar nga dang dep thied ka jaka kaba heh bha, ngam pat ïoh thung mawpud mawsam. Te ong ïa u Kynrad, ap shuwa nga da dep shuwa kane ka kam, te nga ngan sa wan sha ka jingkhawai jong u Kynrad. Bad hadien nangta u la leit ïathuh uta u shakri, u Kynrad, um treh ban wan, u Kynrad u la dom. Bad hadien nangta u ong, khie leit khot sa uta uwei. Ba uta uwei pat u ong, ba uta u ong, ni nga dang shu dep ïathoh shongkurim, nga dang en kane ka bru. Te nga dang, ngam treh ban wan. Namar ba nga dang shu dep ïathoh shongkurim bad ka. Bad hadien nangta ba ynda la leit ai ïa kata ka report ha uta u trai jong kata ka jingkhawai, u la dom haduh katta katta, u ong, nga la pynkhreh ba nga la khot, phim treh ban wan. U da bitar. Bad nangta ynda une u Kynrad u la dom, u la bitar, u ong, khot noh ïa ki briew sha lynti syngkien, shatei shapoh, ka lynti bah, ka lynti rit, lynti shano shano ba phi khot ïa ki sha kane ka jingkhawai. Bad hadien nangta ki shakri ki leit. Bad ynda ki la leit, ki ïakynduh ïa ba dkoh, ki ïakynduh ïa ba matlah, ki kynduh ïa u briew ba kynriang. Bad ki la khot lut ïa ki, ong, ale u Kynrad jong ngi u khot sha ka jingkhawai. Ki ong, ha, ha la khot Kynrad. Te ngi, te ka bam ngim ju ïoh bha. Te ki la khot, la ynda la khot ki ïa wan sha kata ka jingkhawai. Ba la pyndap ïa kata ka jingkhawai baroh da kita ki briew. Bad u Kynrad haba u peit ïa kata ka jingkhawai, u la kmen eh haduh katta katta, namar kita ki shuki ïa kaba u la buh, ïa kata ka jaka kaba u la pynkhreh, kam shym la long lehnohei. Kane ruh ka long ka khubor ïa kaba u Jisu u ai kane ka pharshi, ba u ong, nga khot ïa phi sha ka jingkhawai. Dei nangta u Jisu u ong, nga leit ban pynkhreh ka jaka ïa phi, ba ynda nga la wan pat ngan wan shaw ïa phi, ba ha kata ka jaka kaba nga nga don, hangta phin don. Nga kwah ban kylli ïa phi ka jingkylli ha kane ka sngi. U Trai u khot ïa ngi ha kane ka sngi. Hynrei ka pyrthei ka pynbun kam ïa ngi, phi wan shane sha ïew phi ïa bun kam, nga tip. Hynrei phi ai ka por ka jong phi ban sngap ïa kane ka khubor. Ba kane ka long kaba donkam haduh katta katta. Ba u Jisu u khot ïa phi ha kane ka sngi. U khot ïa phi, u ong, ka bneng nga la dep ban pynkhreh na ka bynta jong phi. Ngam kwah ba phin duh noh ïa kane ka jingpynkhreh ka jong nga. Ba nga kwah ban ong ïa phi, ka bneng lei katno ka long kaba rem dor. Kam dei kaba ïoh ei ha ka jingshisha. Hynrei u Jisu u la dep siew ïa ka dor ba phin ïoh ïa ka bneng. U Trai jong ka bneng u siew ïa ka dor. Phi tip ne em ka dor jong ka bneng ka long kumno? Shisien nga ïakynduh uwei u nongshna ksiar. U ong, pastor, peit ine i maw lynnai. U pyni ïa nga i maw lynnai iba rit katne. I ong, pastor, phi tip katno ine i maw? Ong nga, ngam tip. I ong, 2 lak shiteng ine i maw lynnai. Ong nga, phi shu thok. Ong, hooid, ka dor jong une u diamond u long katta 2 lak shiteng iba rit. Ong, de ba namar phi kum bania uba shna ksiar, phi tip ïa ka dor jong ka ksiar, phi tip ïa ka dor jong ki mawlynnai. Namar ha bneng ka lynti ïaid ruh la siang da ka ksiar, lada phi kheiñ phin kyllon pding ha madan. Namar ka dor ka long kaba rem duh katta katta. Phin peit ïa ki kynroh jong ka bneng, phin peit ïa ka bneng. Ki dei ki mawlynnai, ki don haduh 12 jait ki mawlynnai ha bneng ïa kaba U Blei u thaw. Ma nga kwah ban ong ïa phi, kata ka dei ka jaka kaba bang tam, kaba itynnad tam, ka jaka kaba kmen tam, ka jaka kaba long ïaineh sha bymjukut. Ba nga kwah ban ong ïa phi, kane ka pyrthei kaba ngi im em ka dei tang shipor. Bad U Blei u la buh ïa u briew ban im tang 70 snem, lada khlaiñ eh phin im 80 snem. Katno snem phin im? Hynrei bun sien ngi shu bun kam ïa la ka jong ka jingim, ban ïa mareh shane shatai, ban ïa mareh shato, ban ïa bun kam bad kane ka pyrthei. Hynrei ngim pynkhreh bad ban kylli ïa lade, lada nga kut noh na kata ka 70 lane na ka 80 lane duna ïa kata, ngan leit shano? Shano ngan leit? Kynmaw ïa kane, don tang ar tylli ki jaka. Don tang ar tylli ki jaka ba phi tip ïa kata. Kata ka long tang ka bneng bad ka dujok. Ïa ka dujok U Blei um shym la pynkhreh na ka bynta jong ngi ki briew. Hynrei ka Baibl ka ong la pynkhreh na ka bynta u Soitan bad ki angel ki jong u, bad ïa kita ki bym kohnguh ïa ka jingkhot. Ki bym kohnguh ïa ka jingkhot. Namar kata ka jingkhot ka dei kaba shu ïoh-ei. Ka dei ka scheme kaba long free, ba ïoh-ei ban wan sha ka jingkhawai. Nga ngeit haba phi leit sha ka jingkhawai phim donkam ban siew dor, la shu khot ei ïa phi ba phin leit sha ka jingkhawai. Ba kane ka sngi la khot ei ïa ngi hangne. Bad ngim donkam ban siew dor ei ei, namar la khot ïa ngi da ki sordar, da ka dorbar shnong, ngi wan ei ïa kane ka shnong. Ba ngi sngewtynnat eh ban ïadon lang ha kane ka jingkhawai bad phi kum ka shnong baroh kawei. Ba nga kwah ban ong ïa phi ba ha kane ka jingkhawai U Trai u khot ïa phi sha kane ka jingkhawai, ong wan, nga khot ïa phi ïa kane ka sngi. Nga khot ïa phi bad ngam kwah ba phin duh noh ïa kane ka jaka, ïa kane ka ïing ïa kaba nga la pynkhreh ïa phi. Ba dei hangta u David u ong, nga da kwah dik dik, nga da kwah ba kane kawei nga wad, ba kata ka long ba ngan ïoh ban shong ha ka ïing jong U Trai junom, ban khmih ïa ka jingitynnad ka jong U Jisu Khrist, bad ban ïakylli, ban ïakren bad u ha ka temple ka jong u. Ka long kaba sngewtynnad duh katta katta. Kylli ïa lade ha kane ka sngi, lada phi ïap nangne, shano phin poi? Ba nga kwah ban ong ïa phi ba lada ngim pat ïap ruh, U Trai Jisu u la jan. Balei nga kren ïa kata kum u shakri jong U Trai? Phi lah ban check na ka internet ïa kaei ba nga kren ha kine ki sngi. Ba kata ka long ba ka jingwan ka jong U Jisu ka la hajan duh katta katta. Balei ka hajan? Namar ba ka Jerusalem, ka Israel ka dei ka baje ka jong U Blei. Mynta ka pyrthei baroh ka peit sha Jerusalem. Mynta ka pyrthei baroh kawei, da phi peit ïa ka UNO, phi peit ïa ka EU, ka European Union, lane kino kino ki ri jong kane ka pyrthei, ki peit sha ka Israel. Balei ki peit sha ka Israel? Namar ka Israel ka dei ka baje ka jong U Blei. Balei ka long ka baje ka jong U Blei? 9 tarik ha u bnai December, ba ka ri America, u President Trump u la pynbna ba ka Jerusalem kan long ka nongbah jong ka Israel. Bad kane ka la pynkhih buk ïa ka pyrthei baroh kawei. Baroh haduh kumba 128 tylli ki ri ki long pyrshah ïa ka rai jong ka Israel bad ka rai jong ka ri America. 128 tylli. Tang khyndai tylli ki ri kiba ïashah. Bad ki ri kiba khlem vote lane ki ri, kita ki ri kiba khlem don kti hangta ki don haduh 35 tylli. Phi lah ban check ha ka internet ka jong phi, phi lah ban peit ha kita ki website, phi lah ban ïohi ïa kata. Bad tang khyndai tylli ki ri na kata ka 128 tylli kiba pdiang ka jingrai jong ka ri America. Bad nga kwah ban ong ïa phi, ka thma ka la jan. Bad u mrad khlaw u la jan. Mynta ngi dang ïoh-ei, ngi dang ïoh-ei ïa ka jingai-ei ba U Trai u khot ïa ngi wan. Ong wan ei, wan ei, nga dang khot ei ïa phi, ka jingkhang ka dang plie. Wan, ka jingkhang ka dang plie. Ka Baibl ka ïathuh ba U Jisu u ai ka pharshi shaphang ki 10 ngut kita ki theisotti. San ngut kiba bieit bad san ngut kiba stad. Kiba bieit ki sngew stad. Ki ong, ngi la pynkhreh te phai. Lei ïa, ym lei lei. Oh, ngin ïa leit sha kata ka jingkhawai. Oh, ym lei lei. Ki kheiñ sting ïa lade. Ki sngew kumba la dep pynkhreh lut. Ki sngew kumba la dep pynbiang lut. Ki sngew ba ngi la biang. Ki don tang ïa ka sharak, ki khlem don ïa ka umphniang. Hynrei kita kiba stad, ki la pynkhreh ïa ka sharak bad ki don ruh ïa ka umphniang. Ka sharak ka kren ba ngi tip ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka sharak ka dei ka ktien jong U Blei. Baroh ngi tip ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei bun pat kim don ïa ka umphniang. Ka umphniang ka kren ïa U Mynsiem Bakhuid ban sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Kiba bieit ki dei tang ki riewniam. Ki ong nga la don ha kata ka balang, nga la don ha kata ka balang. Ah, la biang, balang, balang. Nga kwah ban ong ïa phi, lada phi don tang ha ka balang, phi la pah blang. Lada phi don tang ha ka balang, phin sa pah blang. Lada phim don ha U Trai Jisu. Lada phim don ïa ka kyrteng ka jong phi ha ka kitab jong ka jingim. Ba nga kwah ban ong ïa phi, U Jisu u da ïathuh ïa kata. Lada phi pule Mathaios ka lynnong 24, ka dkhot kaba 31, 32, 33, 34, U Jisu u kren ïa kane, u ong, lada phi ïohi ïa u dieng dumbur, lada phi ïohi u dieng dumbur ban sdang ban khie lung, ban sei sla, to tip ba ka lyiur ka la long hajan bad ka la long ha ka jingkhang. Kaba mut u ong, haba la phi ïohi ka Israel ka la sdang ban khie lung, ka sdang ban sei sla, ka la sdang ban phuh, ka la sdang ban im, to tip ba kata ka long hajan, ba ka long ha ka jingkhang. To tip ba ka lyiur ka la jan, ka lyiur dei ka por slap. Kynmaw ba U Blei u pynjot ïa ka pyrthei mynshuwa ha ka por jong Noah da u slap. Ka dei ka por lyiur, la theh, la mih ka um napoh, ka mih poh liew, ong ka ktien ka jong U Blei. Ki ang ki khyndew ki mih ki um napoh, u slap u hap na jrong, bad hapoh 40 sngi kita ki briew ki la ïap lut. Nga kwah ban ong ïa phi, ka lyiur ka la jan, ba ka lyiur kaba mynta ym dei shuh da ka um. Ka lyiur kan long da ka ding. Ka lyiur kan long ka ding. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, lada phi pule na ka shithi kaba ar u Petros lynnong kaba 3, ka ïathuh ïa ngi ba ïa ka pyrthei kaba mynshuwa ka jong Noah, la pynjot noh ïa ka da ka um, tang ba la pynneh ïa ka, la rakhe ïa ka, la pynneh ïa ka na ka bynta ka jingpynjot da ka ding. Nga kren ne da ka mynsiem ka jingsngewkhia ïa phi. U Jisu u ong ba ka lyiur ka la jan, ba ka la long ha ka jingkhang, ba ka dkhot ka 33 u ong ba kane ka pateng bynriew kan ym leit noh tad ynda la pyndep noh ïa kine kiei kiei baroh. Kane ka pateng, u ong, kane ka pateng, ba la phi la ïohi ba ka Israel ka la sdang ban khie lung sei sla, ba ka la ïar, ka la sdang ban im, to tip ba ka long kaba kut, ba kane ka pateng bynriew kan ïohi ka jingkut. Phi lah ban kylli, mynno la pynim ïa ka Israel? Ka Israel ka la don naduh myndai. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, ngan shu ïathuh history khyndiat. Naduh u snem 70, 70 kam don Israel shuh. Namar u patsha jong ka hima Rom u wan ban pynjot thiaw ïa ka Israel. Bad ïa kata ka temple ba ka ju mane ka la jot thiaw. Bad ym don Israel shuh naduh u snem 70. Ka dei tang haduh u snem 1948. 1948, ha ka 14 tarik u bnai May, ba ka Israel ka wan biang, ka ïoh biang. Tang ha ka shi sngi ka ïoh biang la ka jong ka ri da ka jingleh phylla ka jong U Blei. Bad ïa kata ruh la pyndep da ka jingïathuhlypa ba ïa ka ri yn kha tang shi sngi. Bad ïa ka Israel la kha tang shi sngi. Bad naduh 1948, u ong lada kita ki briew kiba la kha, kane ka pateng jong ka 1948 kan ïohi ïa ka jingpyndep. Kan ïohi ïa ka jingpyndep, namar ba ka lyiur ka la jan bad ka la don ha ka jingkhang. Katno snem phi la don mynta? 70? Lada phi don 70, ka dei ka snem kaba la kha ïa ka ri Israel. U Jisu u khlem ïathuh ïa ka sngi, ïa ka tarik, ïa u snem ba un wan, hynrei u la dep ïathuhlypa ïa ka aïom ha ka por ba un wan. U ong ngan ym ïathuh, ngan wan kum u nongtuh na bneng. Ngan wan kum u nongtuh ha kaba ki briew, phin peit ki theisotti ruh u wan ha ka shiteng synñia. Ki da kyndit nangta, ki da kyndit bad kine ki bieit, kine kiba sngew kumba la biang, ki pynkhreh ïa ka sharak ka jong ki, ym don umphniang, ki duh noh bad ki khlem lah ban, kim lah ban leit thied umphniang, bad kim lah ban pan kylliang ruh na kiba stad, ki khlem ai. Ba nga kwah ban ong ïa phi ba ka lyiur ka la long hajan bad ka la long ha ka jingkhang. Ka la long ha ka jingkhang. 70 snem ka la dap mynta. 70 snem. Ha une u bnai May 14 tarik ka Israel kan dap 70 snem. Ka donkam ïa phi tang ban shu kylla kaba mut. Tang ban shu kylla kaba mut. Kylla ba mut, mut kumno kylla mut? Ka dei kylla jong ka jingmut. Kylla noh ïa ka jingmut jong phi. Don ki briew kiba brai ha ka brai jong ka doh, ki bun kam ha ka brai jong ka doh. Ngam kwah ban pynrem ïa phi ïa kata. U Trai u ïeit ïa phi, u kwah ban phin wan noh ha kane ka por. Phi, u kwah, ba u dang plie ka jingkhang, u kwah ïa phi, ong wan noh bah, wan noh kong. Lada phi nang brai ha ka dih, ha ka bam, nga kwah ban ong ïa phi, ha bneng ym don kiad. Lada dang myn ban dih kiad, nga kwah ban ong ïa phi, lada phi poi ha bneng, ym don kiad ha bneng. Lada ym don kiad ha bneng, phin ong kumno? Jisu, nga tyrkhong ryndang. Ong Jisu, ym don khor me shane. Lem no. Phi ong, Trai Jisu, ngam ju shong ne. Nga ngeit lada phi phim kylla ba mut mynta, phin ym ju ban shong ha bneng. Ba lada phim ju ban shong ha bneng, ka don sa kawei ka jaka ba kata ka dei ka dujok. Te dei ta pynmlien lypa naduh mynta. Ka dei pynkylla noh ïa ka jingmut jong phi. Wat nym ong ba nga bang ha ka brai jong ka doh, namar ha bneng kan ym don ki theinuti. Ha bneng ym don kiad. Ha bneng ym don shuh kano kano ka jingsngewbha jong kane ka pyrthei. Ba nga kwah ban ong ïa phi, pynmlien lypa naduh mynta. Pynmlien lypa naduh mynta. Kylla noh ïa ka jingmut jong phi. Ba ka ktien ka jong U Blei ka ong, lada phi pule ka Kam Apostol lynnong ba 3, ka dkhot 19 ka ong, to phin kylla kaba mut bad ki aïom shongpyngngad kin wan ha ka jingim ka jong phi, kaba wan na khmat jong U Blei. Ki aïom shongpyngngad ka jingim ka jong phi kan long kaba pyngngad. Ka por ka dang don. Nga ngeit don hapdeng jong phi, phi khuslai ka mynsiem. Phi khuslai, phi ong ngan leh kumno ïa ka jingim ka jong nga. Phi dih ïa ka kiad, phi ong ba nga sngewsih than, phi dih ïa ka kiad. Da kmen than ruh ong ba dih ïa ka kiad. Namar balei? Ba don ka jingthylli ha ka dohnud. Jingïaseng shu leit kumto, tang ba la dei ka ban shu leit, shu leit la ka leit kumto. U Jisu kumno, u Jisu um da ithuh ithaw bha phi. Kiba shu tip shaphang u Jisu hynrei ki bym ithuh ïa u Jisu. Nga kwah ban ong ïa phi, bun ki briew ki shu tip shaphang u Jisu hynrei kim ithuh shisha pat ïa u Jisu. Ba dei hangta ban ong Jisu, sherwa Jisu, Jisu. Hynrei kim da ithuh ïa u Jisu. Lada shu tip khlem ithuh, kan ym don jingmut. Nga kwah ban ong ïa phi, lada ma phi ruh phim treh ban wan, phin duh ei ïa ka jingim ka jong phi. Lada phi ithuh bad U Trai Jisu, nga kwah ban ong ka jingim ka jong phi ka long kaba suk. Ka long kaba suk ba phin ïoh ruh ïa ka jingim kaba bymjukut. Ba ka pyrthei, nga kwah ban ong ïa phi, kam don por shuh. Lada phi don jingkhuslai ha ka jingim ka jong phi, ka jinglynga, ne phi don ïa kano kano kaba phim pat sngewthikna, kane ka sngi ka long ka sngi ruh ban enroll ïa ka kyrteng ka jong phi, lane ban ai ïa ka kyrteng ka jong phi ha ki angel ki jong U Blei, namar ki don mynta ha bneng ban thoh ïa ka kyrteng ka jong phi. Uno uno bym pat thikna ïa ka bneng, ong mynta ka sngi ka dei ka sngi kaban pynïeng lain ïa phi, ban thoh ïa ka kyrteng ka jong phi iwei pa iwei ha bneng ha ka kitab jong ka jingim. Bad phi tip ne em, lada phi pdiang ïa u Jisu, phi ong ngan kwah ban kylla ba mut shisha, nga kwah ban leit noh sha ka jingkhawai ka jong U Trai. Ba U Trai u la khot ïa nga, u khot ïeit ïa nga kane ka sngi. Ngam long ei ei ruh, hynrei u Syiem jong ki syiem u khot. Lada phi kloi ban wan, kan don ka jingkmen ha bneng. Kan don ka jingkmen ha bneng. Bad phi tip ne em, lada phi dei ki nongpynkmen ha bneng, phin da poi sha bneng em? Phin dei kita kiba khraw jong U Trai. U Trai u ong, bha me u shakri uba bha. Namar me la mih noh ha kaba khyndiat, mynta ngan ai me ha kaba bun. Bad kaei phi tip kaba khyndiat ka long? Tang ban shong, Trai Jisu, nga kwah ban kylla kaba mut. Ngan ïeh noh ïa ka kiad, ngan ïeh noh ïa ka awria, ngan ïeh noh ïa ka tanglang, ngan ïeh noh ïa ka jingkren sniew, ngan ïeh noh ïa kita. Ïarap ïa nga Trai Jisu. Ïarap ïa nga, ngam kwah ban im ka jingim kabym khuid. Nga kwah ban khuid kumba me me long uba khuid. Nga kwah ban khuid. Kylla noh ïa ka jingmut ka jong phi ha kane ka sngi na kiei kiei jong ka pyrthei. Bret noh ïa ka namar ka dei kaba sma utung. Kumne ka pyrthei ruh ka pyni kiei kiei kiba stem, kaba itynnad jong ka. Ka pyni kiei kiei, oh, ba baroh ki mareh. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, lada phi kwah ban khñiot ïa kata, ka dei kaba sma utung. Lada phi bat ïa ka, lada phi pdiang ïa kata, ka dei kaba sma utung jong ka pyrthei. Hynrei kaba kordor eh kaba U Trai u ai ïa ngi kane ka sngi, ka dei ka ksiar kaba shisha. Ma nga kwah ban ong ïa phi ba ka ksiar kam dei ka ksiar kaba ngi i da kane ka rong lane da kaba ngi ïoh ban bat. Hynrei kaba kordor tam na kiba kordor un ai ïa phi, ba kata ka long ka jingim kaba bymjukut. Kano kano na pdeng jong phi ba kwah ban register noh ïa lade ha kane ka sngi? Kano kano na pdeng jong phi ba ong nga kwah ban register, nga la thait ban im ha kane ka pyrthei, ba nga kwah ban leit noh, U Trai u khot ïa nga sha ka jingkhawai. U Trai u invite ïa phi ha kane ka sngi, u ong wan sha ka jingkhawai jong nga. Nga la pynkhreh ïa ka ïing na bynta jong phi. Nga la pynkhreh, oh, kaba itynnad tam na bynta jong phi. Nga ka pynkhreh khnang ba phin ym babe lano lano ruh. Ba lehse kane ka sngi ngam tip. Ïoh ba ka dei ka sngi kaba khatduh ïano ruh ïano ruh ngam tip. Ma don ki briew kiba sngew khlaiñ, ki sngew ka biang, ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba don arngut ruh kita ki briew halor ka diengphna. Uwei uba sha kamon bad uwei sha ba kadiang. U Jisu hapdeng ka jingkordit jong u halor ka diengphna, ka jingpang namar kata ka jingshah bom, ka jingshah tied ka jong u, ka jingpang ha ki kti ki kjat jong u, ka khlieh ka jong u, kata ka met ka jong u halor ka diengphna ka da soh khrai haduh katta katta. Une uwei na kane ka liang u ong, lada me dei shisha u Khun U Blei te to pynim shuwa ïa lade me. Sa pynim ïa ngi ruh. U ong pynim shuwa ïa lade Jisu. Sa pynim ïa ngi ruh. U Jisu phi tip, u khlem peit, tang khyndiat ruh khlem peit ïa u. Hynrei u don uta uwei pat shane ka liang. Uta u ong, Trai Jisu, nga ngeit me dei u Khun jong U Blei. U ong, kynmaw ïa nga ha kane ka sngi ïa me poi ha ka hima ka jong me. Bad U Jisu hangta hangta hi u ong, ha kane ka sngi men long lem bad nga ha paradise. Phi tip une shane kawei ka liang em, u sarong. U sngew bit, u sngew tough. Don ki briew kiba shu leh tough tang por buaid. Nga tough, ki ong. Ki ïaid ha shnong ha thaw, ki kren sih kren sang, ki ong nga tough, ki tied ïa ka shalem ka jong ki. Bad don ki briew kiba sngew tough bad U Trai. Ki ong, leh ïoh ban kylla kaba mut, nga biang, nga tough, ki ong. Dei hangta ba U Trai u khot ruh ngam kwah ban rung. Haba U Trai u khot ïa nga ngam kwah, oh, leh aïu ngan im shuwa ba kane ka pyrthei. Oh, dang kham sngewtynnat hi. Mo lada kito kiba dang ïa mawriang nga dang lah hi tu ki kongdeng, nga dang lah hi tu ki kongnah. Nga dang lah hi ïa uto, mo, ban dih, ban bam, ban leh sngewbha, mo, ki don ki jingdih kiba har rukom ha kine ki sngi ban pynbuaid. Nga kwah ban ong ïa phi, lada phi don ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi, phin buaid ba phin ym pyngngad shuh. Nga ruh mynshuwa nga long ha ka pyrthei, nga buaid ïa ki ïing jong ka pyrthei, hynrei hap dih shi dih, dih shi dih ba ka nang pynjot ïa nga. Naduh ka sngi ba nga pdiang ïa U Jisu nga buaid, te ka daw ngam lehraiñ ban ïeng khmat jong phi. Ba ka jingbuaid jong nga kam ju pyngngad shuh. Namar nga don ïa U Blei, ïa U Mynsiem jong U Blei, ba ka don ka jingkmen ka jong U Trai. Ba naduh ka sngi kaba nga pdiang ïa U Jisu kum u nongpynim, ngam shym la babe wat tang shi khyllipmat ruh haduh mynta. Ba nang test balei kein nga pdiang ïa U Jisu. Em, kam pat ju don kum kata ka sngi. Kam pat ju don kum kata ka por. La haba tip briew ne, haba ïohthiah ne, haba phohsniew ne, haba tip briew, ngam ju don ka jingbabe ba nga la bud ïa U Jisu. Nga don ïa ka plan em. Ba U Trai naduh dang rit u la khot ïa nga, ong, Bantei, nga donkam ïa me. Nga ong, ap shuwa Trai, nga dang kwah ban heh ban san shuwa ba ngan samla, ngan leh kmen ha ka jinglong samla. Ban da U Trai u khot ïa nga ha ka jinglong samla. Oh, nga ong, ngam pat long ban shu samla ban leh kmen, nga kwah ban trei, ban ktah, ban kamai. Namar nga kwah ban tei ka bling kat ka bneng. Bad U Trai u khot ïa nga, u ïai khot ïa nga. Haduh kawei ka sngi u ong, nga khot ïa me. Ong, ah Trai, ap shuwa, ynda nga la tymmen ngan sa shakri ïa me. Trai, oh, nga donkam ïa me mynta. Ong, ai Trai, shuwa ai por ïa nga. Nga kwah ïa me, katba me dang samla, da la tymmen ym don jingmut shuh ïa me. Tangba me la ïohthiah hangto hi mane. Ong, nga kwah ïa me mynta. Ong, ap shuwa Trai, ap shuwa Trai. Ba kata ka dei u snem 1996. Ba 18 tarik jong u bnai October nga la ïoh ïa ka khubor ba nga don ar, ngi don arngut shi para. Ba uta uwei u para jong nga u ïakynduh ïa ka jing accident kali. Nga ruh nga dang bun kam ha kata ka por. Oh, nga dang bun kam, nga dang trei kam jong ka pyrthei. Nga dang bun kam ha kata ka por. Nga wan ïathuh uta u briew, oi, para jong phi la accident. Nga ong, accident, balei accident? Nga bun kam. Ong, don shaei? Ong, don ha Civil Hospital Shillong. Civil, te nga te, nom ta. Te dien tang ïa leit sha ka ïing, ïa leit shapoh Civil Hospital. Ynda la poi ha Civil Hospital, uta u para jong nga um don. Ki paralok jong u ki don hynñiew ngut, ki leit bam khana. Baroh hynriew ki don ha hospital, hynrei u para jong nga um don. Te nga shu heh mynsiem marwei marwei, nga ong, te mat tang para jong nga khlem lei lei. Ynda peit kita kiwei da dei ki la ïa mynsaw, ki la kad kane ka khlieh ka kti, ki la kdiah la kheiñ. Bad ki la ïa pang jur, ki la shitom jur haduh katta katta. Nga wad ïa u para, ngam lap, nga ong, shano u don? U kyrteng u Banshan. Nga ong, shaei u Banshan? Um don. Te nga shu heh mynsiem. Te lada um don ne u don shaei? Nga dang mut ba u la don shano shano. U don uwei u bahaïing jong nga u dei nongthoh kot khubor. U wan bad u kdup ïa nga. Bad kata ka jingkdup ka jong u ka sngewpher. U kylli ïa nga, u Banshan mynne u phong kumno? U phong da kata ka patlun, u phong da kata ka shirt, sapti? Nga ong, hooid u phong. Te u kdup shuh shuh ïa nga. Te nga ong, balei phi leh kumne? U ong, u Banshan um don shuh. Nga phi, che phi kren kai. Ngam ngeit, namar ba dang shu mih kumto kumto na ïing, dang ïakren, dang ïawer ïa nga ruh ban leit lang. Nga khlem treh. Bad ha kata ka por, ong, shaei u don? Ong, don sha ka jaka ba accident. Bad ynda ba ngi leit sha kata ka jaka, ngi i ba ka kali ba u ñiah ma u ka la pra lut baroh. U sahkut hapoh, um lait pynsei shuh ïa u. Ki hap ïadung da ki lyngka ban sei ïa u, ba ka shadem jong u ka la pra bad u khlad hajuh. Bad dei hangta ka la pait ka mynsiem jong nga ba ka sur ka jong U Blei ka ong, lada me ïoh ïa ka pyrthei baroh kawei, me kwah ïa ka pyrthei em? Lada me ïoh ïa ka pyrthei baroh kawei, kan myntoi aïu ïa me lada me duh noh ïa la ka mynsiem? Ka pynkyndit thret ïa nga hangta. Namar nga kwah ban ïoh shuwa ïa ka pyrthei. Ong, kan myntoi aïu lada me ïoh lut kiei kiei baroh, lada me duh noh ïa la ka mynsiem? Bad dei hangta nga dem khohsiew, nga ong, Trai, shim ïa nga. Shim ïa nga, map ïa nga Trai. Bad nga aiti lade ha u snem 1996, 18 tarik u bnai October. Bad dei naduh utu ka sngi ba nga pdiang ïa U Jisu Khrist kum u nongpynim. Haduh kane ka sngi nga shakri ïa U Trai. Bad ngam ju don kawei ka sngi ruh ba ngan sngew babe ïa kata ka rai kaba nga la rai kata ka sngi. Namar nga tip ba kane ka jingïaid lynti ka jong nga kam long lehnohei haba nga shakri ïa U Trai. Bad bun ki briew ki ong, phi shakri ïa U Blei, u siew tulop katno? U siew tulop katno? Ong, nga palat ïa u officer. Katno? Mano ba siew tulop phi? Ong, ym don ba siew, u siew U Blei. Ba nga kwah ban ong ïa phi ba haba nga shakri ïa U Trai, U Blei u leh kam bah na ka sngi sha ka sngi. Bad U Blei u ïalam na ka sngi sha ka sngi. Bad u buh ïa ngi ha kane ka jingshakri ruh, ha kane ka Potternet Ministry, ïa kaba U Blei u ong khie leit ïalap sha ka gospel sha ka pyrthei baroh. Ki don ki briew kiba duk, da kiba da duk shisha ka jingim jong ki, tang ban bam ruh kim ïoh. Hynrei ka sngi kaba ki pdiang ïa U Jisu, mynta U Trai u la leh ïa ki kam bah ka jingim ka jong ki. Ki la ïaineh bad U Trai, U Trai u la tynjuh ïa ki, bad ki la jop ïa ka jingtynjuh, bad U Trai u la kyntiew ka jingim ka jong ki. Ki don shibun ki briew kiba la pdiang ïa U Trai Jisu, kim don kawei ka sngi ruh ba ki kin babe. Ma nga kwah ban ong ïa phi ruh ba kane ka jingim kaba phi phi im, lada phi phi la invest, lada phi phi la pynlut ïa ka jingim ka jong phi bad U Trai, nga kwah ban ong ïa phi, ka return lane ka jingïohnong ka long kaba khraw. Ba kata ka jingïohnong ka long ba U Trai u ong, nga la pynkhreh ka bneng na ka bynta jong phi. Ba lada phi kloi kane ka sngi, nga khot ïa phi kum u shakri jong U Trai, nga khot ïa phi hangne kum u bieit, nga khot ïa phi namar ba ngam kwah ban ïohi ïa phi kata ka sngi ïa ka jinglynñiar. Kan don ka jinglynñiar ïa kito ki briew kiba sarong. Kan don ka jingdait bniat ïa kito ki briew kiba kyntait ïa ka jingkhot ka jong U Trai. Ki briew kiba rkhie beiñ kin rkhie haduh jok. Ym dei shu ba ki rkhie da ka jingkmen, kin rkhie da ka jingkthang. Ba kata ka sngi ka la jan, nga kwah ban ong ïa phi. Bad hangne nga ïalap kumba ïalap u Noah. U Noah u la ïalap 120 snem. U ong ka pyrthei kan sa jot kylla kaba mut, ym don nongngeit ïoh. Bad kaba khatduh, tang ma u bad ka ïing jong u ki ïoh im. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, wat ym long kum ka pateng jong u Noah kiba eh dohnud. Wat long kum ka pateng jong u Noah kiba sarong. Long ka pateng kaba jemnud. U Trai Jisu u ong, lada phi phi long kiba jemnud, suk kiba jemnud namar kin ïoh ïa ka khyndew, kin ïoh ïa kane ka ri. Kin ïoh, balei kane ka ri jong ngi mynta ngi kiba shah ban beiñ kane, shah ban beiñ ha bun ki bynta, nga kwah ban ong ïa phi, namar ba ki briew ki jong U Blei ki la phai noh na U Blei. Ba nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi, ngim mane blei thaw, ngim mane blei thaw shuh ha kane ka sngi. Hynrei u blei thaw uba shyrkhei tam eh u dei u nga. Ki blei ba bun ki jait blei, hynrei uta U Blei uba khraw duh ba ngi ngi shna u dei u nga. Ma nga te, ma nga te, kam don ka jingpynrit. Bad shisien ba la thaw blei thaw ïa lade dei, lada phi don ka khmat ruh phin ym ïohi. Phi don ki shkor phin ym ïohsngew. Phi don ka shyntur phin ym lah ban kren. Namar u blei thaw u dei hi U Blei ba la thaw. Um don jingïapher bad u blei ba la thaw da ka kti, da ka khyndew lane da ka dewbilat. Thik lada u briew u ong, ma nga ngam donkam, la ïoh. Uta la kylla blei thaw. Bad hangta lada U Blei u kren katno katno ruh, lada U Blei u kren katno katno, don shkor tang ym ïohsngew, don ki khmat ym ïohi, shu long beit kum statue. Bad hangta nga kwah ban ong ïa phi, long phi ki briew kiba im. Kiba im, lada phi don ïa u nongpynim, phi long im. Bad hangta phin kmen na ka bynta u nongpynim jong phi. Phin kmen ban rah ïa ki kti, phin kmen ban rwai, phin kmen ban kynthih, phin kmen ban leh kmen. Namar balei? Ba u don u jingim ha phi. Bad U Trai u khot ïa phi kane ka sngi, u kwah ban ai jingim ïa phi. Nga kwah ban ai jingim ïa phi, ba kane ka jingim ka long ka jingim kaba bymjukut. Ba kane ka sngi ka long ka jingsdang. Ba kata ka jingsdang ka long ba phin ong, Trai Jisu, nga pdiang ïa me ha ka dohnud jong nga. Nga wan ban kylla kaba mut, Trai. Ngam kwah shuh ban leit ha kane ka pyrthei kaba ïalam ïa nga sha ka jingjot, sha ka jingïap. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong, pule Proverb ka lynnong 14, dkhot 12 ka ong, don ka lynti jong u briew, i kumba ka beit ha u briew, hynrei kaba kut ka long ka jingïap. I kumba ka beit, hynrei kaba kut, wow, shano kumne? Bad phim lah phai dien shuh nangta. Ka lynti ka dang plie, ka jingkhang ka dang plie. U Trai u ong, jied phi ha kane ka sngi ïano phin shakri. U Joshua u kren ïa kita ki juh ki kyntien, u ong, i khun Israel, to jied phi ha kane ka sngi ïano phin shakri. U ong, ngam tip phi shakri ïano, hynrei ma nga bad ka ïing jong nga ngin shakri U Trai. Ba nga kwah ban ong ïa phi, lada kane ka jaitbynriew ka jong ngi, lada ma phi iwei pa iwei ki kylla ba mut, phi tip ne em ba ki khun jong phi kin ïoh ïa ka jingkyrkhu? Lada U Trai um pat wan, kane ka ri jong ngi, kumba U Blei u la kyrkhu kyrhai katne, kan long shuh shuh ka jingkyrkhu ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka ktien jong U Blei ka ong ba wat kita ki khun ki jong u kin ym long ki kharkhrong, kin ym long ki nongkhrong, kin ym long kiba shah ban beiñ. Ba nga kwah ban ong ïa phi, lada ma phi ki kmie ki kpa, lada phi kloi ban pdiang ïa U Jisu Khrist, ka jingkyrkhu ka wan. Ba nga ngeit bun na pdeng jong phi, phi don mobile ha ka kti ka jong phi. Phi don mobile, nga ngeit baroh ïa don mobile, dei ne? Balei phi don mobile? Namar phi tip ba ka mobile ka long kaba donkam. Balei? Namar ba ha mobile, lada phi kwah ban call ïano ïano ruh phi lah ban call, ban dial, phi lah ban. Lada phim lah ban shu ai SMS ruh long. Lada phi ïaid da miet ruh teng teng phi ñion da torchlight, ka long torchlight. Lada phi kwah internet ruh don, phi kwah ki WhatsApp ïa u, phi kwah ki application ïa u, download ha ka mobile. Ba dei hangta teng teng, la klet ïa ka mobile, la poi kham sha shnong. Ym long, ym long, ym long, hiar na kali. Leit shuh shuh ïing, leit shim ïa ka mobile. Namar ka long kaba donkam haduh katta katta. Namar ba khlem ka mobile te bun ki briew kim lah im shuh ha kine ki sngi. Ba nga kwah ban ong ïa phi. Nga kwah ban ong ïa phi. Lada phi don ruh ïa u Jisu ha ka jingim ka jong phi, ha u don lut kiei kiei baroh. Phi kwah jingsuk? Ha u don ka jingsuk. Phi kwah jingkmen? Ha u don ka jingkmen. Lada phi don ïa u Jisu ha ka jingim ka jong phi, phi kwah jingkyrkhu, ka jingkyrkhu ka don. Namar u Jisu u dei u nongkyrkhu. Haba u don u nongkyrkhu, ka don ka jingkyrkhu. Lada phi kwah jingim, une u dei u nongpynim. Lada phi don ha u nongpynim, phi don ïa ka jingim. Ba lada phi don ha u Jisu, phin long u briew uba la kyrkhu na kiba kyrkhu, uba riewspah na kiba riewspah tam. Nga kwah ban ong ha ka mynsiem ka jong phi. Nga kwah ban ong ïa phi, ka jingkyrkhu ka la mut ban wan sha ka jingim ka jong phi. Hynrei namar ba phim don ïa u Trai, ka jingkyrkhu ka kynriah noh na phi. Phi kwah ïa ka jingsuk? Phi kwah ïa ka jingsuk? Ai jingsuk, ai jingsuk ïa nga. Shu duwai tang ïa ka jingsuk khlem pan ïa u syiem jong ka jingsuk. Lada phim don ïa u syiem jong ka jingsuk, phin ym ïoh jingsuk. Ka jingsuk kan wan, kan wan, kan wan, kan wan, kan peit, oh, ym don te. Ym don te u syiem jong ka jingsuk. Kumno ka jingsuk kan wan? Don hapdeng jong phi. Phi donkam ïa u Trai, u Trai u khot ïa phi. Ngam tip ïano, ïa kiba sarong te u Trai u ong, kynnoh la biang bah. Kum utu Dakaid Lordingphna u sarong, u Trai u khublei peit tang ka khmat, u khublei peit ïa u. Hynrei uba sngewrit, u ai jingpynim, u ong naduh kane ka sngi long lem bad nga ha paradise. Ngam tip phi don ha ka liang kaba kumno, ha ka mon ne ha ka diang ka jong u Trai kane ka sngi. Ngam tip ha kano ka liang phi don. Ba lada phi don ha ka liang jong uta uba pynrit, ka ktien ka jong U Blei ka ong, ïa uta uba sngewrit nga ai ka jingai ei, bad ïa uta uba sngewkhraw ngan ïaleh pyrshah. Bad ha wan ka jingim ha u briew, u Adam, haba U Blei la thaw u Adam u dei tang ka khyndew, ka khyndew ka shu long mih kumto. Kam lah ban rah kti, kam lah ban rah kjat. Namar ba ka dei tang ka khyndew byrtha, ba ka dei tang ka dew byrtha. Hynrei ba U Blei u pyrsad na kito ki thliew khmut, uta ka khyndew, kata ka dew byrtha ka khie im. Ba ka sdang ban im. Ba kane ka sngi lehse ïa phi dei tang ka dew byrtha ne? Pat don jingim ne ha phi? Ngam kwah ban pynrem ïa phi, hynrei U Trai u kwah ban ai phi ïa kata ka jingim keiñ. Nga ju ong ïa kane, lada phim ju lehraiñ na bynta ki candidate ka jong phi, na bynta ka party, balei phin lehraiñ na bynta U Jisu Khrist? Dei ne em? Nga shu ïohi shad poh trok. Hai, ka! Por ha kane ka ki bus ei lei mynta ba leit picnic. Nga ïa la ïa tem la ïa shad poh bus. Ym ju don nonglehraiñ hangto. Namar balei? Ba ka dei jong pyrthei. Leh ïa u, para pyrthei leh ïa u. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, lada phim lehraiñ na bynta ka pyrthei, balei phin lehraiñ na bynta U Trai? Balei phin lehraiñ na bynta U Jisu uba khlem lehraiñ na bynta jong phi halor ka diengphna? Phi tip ne em U Jisu u shah kumno halor ka diengphna? Bad haba ki bom ki tied ïa U Trai Jisu, phi bun ki dur phi ïohi beit ba u don ka jaiñboh, ba u la boh ïa u halor ka diengphna. Hynrei ka ktien ka jong U Blei i ong ba kita ki jaiñkup ki jong u bad ki jaiñphong jong u baroh ki la loit noh. Ba ki la sah lyngkhuid ïa U Trai ba u long lehraiñ na ka bynta jong phi. Ba phi, phin ym lehraiñ shuh ha ka sngi jong ka jingbishar, lada phi pdiang ïa uta uba pynkup ïa phi da ka burom ka jong u. Nga kwah ban ong ïa phi, pynkhreh ïa lade. Mynta ka sngi ïoh dei ka last moment ka jong phi. Oh, pdiang ei ïa U Trai. Shu rah ei la ka jong ka kti ka jong phi. Wat ym peit ïano ïano ruh. Peit ïa lade bad U Blei. Wat ong mynne tai peit ïa nga ngan sngew lehraiñ. Dep shato se. Mat sngew lehraiñ na ka bynta U Trai Jisu. Ym lei lei. Mat ym lei lei. Nga kwah ban ong ïa phi ym lei lei. Ngi wan khnang ha kane ka sngi. Ba la don na pdeng jong phi, phi kloi ban pdiang ïa U Trai, phi ong nga kwah ban kylla kaba mut. Kylla noh ïa ka jingmut ka jong phi. Na ka jingmut jong ka pyrthei, kylla noh sha ka jingmut ka jong U Blei. Naduh kane ka sngi kwah ban ong ïa phi, sdang ban pule ka Baibl, sdang ban pule ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit bun ki Baibl ha kine ki sngi ki sahkut hapoh ki almari. Nangne don ki briew ki shu buh hapoh syngkhlieh. Don ki briew ki ong ni da wan u ksuid shu tap da ka Baibl na shadem. Lada phi shu don ïa kato ka kot ha ïing, lada phim don ïa ka ktien ka jong U Blei, kato ka ktien, kato ka kot ha ka dohnud jong phi, kam don jingpynim. Ba nga kwah ban ong ïa phi, don ïa ka ktien ka jong U Blei. Sdang ban kylla noh ïa ka jingmut jong phi na ka jingmut jong kane ka pyrthei sha ka jingmut ka jong U Blei. Phin pule ka ktien jong U Blei, Isaïah 55 ka dkhot kaba 8 ka ong ba ka jingmut jong phi bad ka jingmut ka jong U Blei kim long kumjuh. Ka lynti jong phi bad ka lynti jong U Blei kim long kumjuh. Dei hangta lada phi ïaid da ka lynti ka jong phi, phi la pynlut ei ïa ka por, phi la pynsep ei ïa ka por ka jong phi hangne ha pyrthei, kaba phin ym ïoh nong ei ei, kaba la shu long kaba duhnong, kaba dait bniat, kaba sngewsih, kaba babe sha bymjukut. Phi sngew U Trai u khot ïa phi. Ka don ka jingkynduh ha ka dohnud jong phi. Ka don ka jingktah ha ka dohnud jong phi. Phi ong shisha ngam pat thikna ïa lade nga ïap nangne shano ngan poi. Ngam pat thikna lada U Trai wan noh shano ngan poi. Ngam pat pynthikna ïa lade, ngam pat sngewthikna ïa lade. U Trai u ong ha kane ka sngi, kut jingmut wan bud ïa nga. Nga la kut jingmut ban bud ïa U Jisu. Nga la kut jingmut ban bud ïa U Jisu. Nga la kut jingmut ban bud ïa U Jisu. Ngan ym phai dien, ngan ym phai dien. La kiwei kim treh, nga marwei ngan bud. La kiwei kim treh, nga marwei ngan bud. La kiwei kim treh, nga marwei ngan bud. Ngan ym phai dien, ngan ym phai dien. Ka pyrthei shadien, ka diengphna shakhmat. Ka pyrthei shadien, ïehnoh ïa pyrthei. Ka diengphna shakhmat. Oh, bud ïa U Jisu. Ka pyrthei shadien. Oh, ka diengphna shakhmat. Ngan ym phai dien, ngan ym phai dien. Trai u ong ngan ym kyntait noh ïa phi. Namar nga la khot ïa phi sha ka jingkhawai ka jong nga. Nga khot ïa phi sha ka jingpynim, nga la pynkhreh ka jaka na bynta jong phi. Ba nga ju ong ïa kane, haba U Blei u thaw ïa ka pyrthei, u thaw tang hynriew sngi, bad ka pyrthei ka long itynnad katne. Na ka bynta ka bneng, 2000 snem mynta u dang pynkhreh, um pat wan. Tang hynriew sngi ruh katne ka jingitynnad. 2000 snem u la pynkhreh. Naduh ka diengphna haduh kane ka sngi. 2000 snem 18 snem. 2018 snem u la pynkhreh. Katno ka long kaba itynnad. Palat ban ïa kaei kaba phi lah ban mutdur. Palat ban ïa kaei kaba phi lah ban sngewthuh. Ba phi, ka khmat jong phi kam pat ïohi, ki shkor jong phi kim pat ïohsngew. Kam shym la mih na ka dohnud ki jong phi. Ki long kita kiei kiei kiba U Blei u la pynkhreh na bynta jong phi kiba ïeit ïa u. Phi sngew kane ka sngi phi ong nga kwah ban bud ïa U Jisu. Wat nym peit ïano ïano ruh, shu rah ïa ka kti ka jong phi ha kane ka por. Nga kwah ban duwai na bynta jong phi uwei pa uwei ha kane ka por. Ngan duwai nangne na jrong. Phi lah ban rah ïa ka kti ka jong phi. Bad phi lah ban bud ïa kane ka jingduwai, ong Trai Jisu. Trai Jisu. Nga ainguh ïa me. Nga ainguh ïa me. Ba me khot ïa nga. Ba me khot ïa nga. Nongpop bakhraw. Nongpop bakhraw. Trai. Trai. Map ïa nga Trai. Map ïa nga. Ba naduh kane ka sngi. Ba naduh kane ka sngi. Nga la kut jingmut. Nga la kut jingmut. Ban bud ïa me Trai. Ban bud ïa me Trai. Nga wan ban kylla bamut shisha Trai. Nga wan ban kylla bamut shisha Trai. Nga ïehnoh ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei. Nga ïehnoh ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei. Ban bud ïa me ko Trai. Ban bud ïa me. Thoh ïa ka kyrteng jong nga. Thoh ïa ka kyrteng jong nga. Ha ka kitab jong ka jingim. Ha ka kitab jong ka jingim. Bad ha kane ka sngi. Ha kane ka sngi. Men long u jong nga. Men long u jong nga. Bad nga u jong me. Bad nga u jong me. Ha ka kyrteng u Jisu. Ha ka kyrteng u Jisu. Amen. Kum ka ministry, ngi da ai khublei kyrpang ïa ka Dorbar Shnong Rambrai ba ki la ïalam bad shim ïa kane ka jingkitkhlieh ban sdang ïa kaba kum kane, khnang ba kan long kum ka nuksa ïa kiwei pat ki shnong. Bad kaba kham kmen eh ka long ba da ki spah ngut ki briew ki la pdiang ïa U Jisu kum u nongpynim jong ki ha kane ka sngi. Ngi la bet bad ai um, U Trai un pynman bun ïa ki. Amen.